Arngut kiriu padba kibadang yat lenti lengba ka Maruti van kila mensau hadin ba don ka jingtua ki mau ha ka surok shlong dauki ya ka balajia harum ka shnong mau ka jam katkum ka telong khubor balayo lum laya thu ba yakini ki arngut ki ba mensau lapan kit no marmar shalat lengkot PHC bakin yo ya ka jing sumar laya thu bakini ki arngut ki ba mensau ki dei ki ba hiar na ki than lat lengkot banlet yo sha penursla banlet shong di jhur namar ba menta kasngi kadai ka yo penursla laya thu ruba kumbalong menta ka jingyat ki kali lengba ka te ka surok kala sakut namar ka jing tua bat ka jing hap umau hap deng surok bat ba ka dei ru ka jaka ka bakhemba